Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kilong kami ka Women Organization of Ribhoy District. Hagas ngi balang kilawan ban ay ka jingkersyan ye ki dikot nong yalam ka Green Tech Foundation ki bayaki persya ya ka sorkar jirla. Halor ka jingtmu ban pentre ya ka project hadolen nong lumpong deng. Ka Presiden ka Seng ka Kong Mira Jun Marsing habayo banyakren warkinong to kubor kalapan pau ya ka jing sngo kya bat ong bakum kilong kami ki badon ka jingkit kli kisngau diaw bat sngo kya halor ka jing shatngan uba HB nong lang kabalayat mentala nyos ngi lenter ubayaki nak menta kalaway ki pateng shu kalaong ba na kalyang ka sorkar MDA 2 kalaray ban IY Henry Post nem yo lumpong deng udolen nong ubadon hapo jong ka umyam bat shibenta jong ka ribhoy anthem ka don ya ka kerteng jong ka wa umyam da ka babin rap kalaong ba anda kani ka sorkar kala IT ya ute udolen nong haki company kala banjur baga kerteng jong kate ka wa umyam kan saja no bat kumju ka ribhoy anthem halor kate ka jingja na kalyang kiseng kenthe ka ribhoy kilaray bansyong shathan lem kum kadak ka jingkersyan bapura yaw ba HB nong lang bat ong balada ka sorkar kamla ban ay bat ban penbiang ikijing dawa ka kenhun kamban si ban yashim yakani ka sinjam ngibu yakijing doai nakalong sa kumno ro kani kamdai shu ka mat jong ka Green Tech marway jong pi kilong kami kilong pa ki bayet kaladi ka mat jong ka jat panrio ladang ihapan pan khalam ladang ihapan yale da kano ro ihapan sim da kalenti ka bajai da kalenti ka balong kano monra kano ka jing pen kelumar snong ka jing kuri hura ngin penjur tang ka jing doai pat nga kerpat ya phi baro ba nyamdai ban ngasto ka jing pitar kamdai ka bakai dia ngakarpat ya baro la kita bi badan hangni ne kiba pet kelang sodong kari khasi sngobha ngenlong ki bajajai kinong yalam ki kenhon ki seng wafar ngenlong ki bajajai kata kari jing par kerpar ret ke jongi kum kinong yalam jong Green Tech ngin saya perkat ke kalenti ke bangin sim ke kalenti ka ba ngin rai ngin nom yalong kloid kli ngin nom yalong bitar henry tang kawai ngin nom pendam ha kane ka sorkar ka bamut bandi ya kitrai muluk ha umendar MTM kum mangilarai bat kane ka jingyele kanom dai jong Green Tech marwai lada phipakla pen khalam sendan bat ka sekretariat kolej Women Organization of Ribhoy District. Kum kilong kami ki badon ka jingkit kli na kabenta ki khandau ki syam ki jaka ki puta na kabenta kalawai jong ki kon ki kti ki bansawan ha ka pateng banwan kanong idap da jing saukhia habang yoi ba usamla nong lang ujarman jong ka GTF iwan ban syong sya tangan ha kani ka jaka bad hadin mi yoi ka ki new teli ki si ki la ya chakmat ha ka jing sya tangan ka jong i rei na kaliang jong ka sorkar ka klem patiawi ai tat hadu ka klip mat ka bam menta ka singi ka ba kumbangi tip ila syakot sa ka jing yakran rai ka jing yakran ka nampoi sa ru nakaliang jong ka state government ka jongi kumbangi tip ka MDA 2 kala rai ban IY Henry Post lem ya une ulumpong deng ubadon hapo jong kawa umyam bat si benta kum ka ribhoy anthem ka jongi kadon ya ka keteng jong kawa umyam klem artatian onda kani ka government kala IT ya une ulumpong deng ha ka company ka keteng jong kawa umyam kan ja bat klem artatin ka ribhoy anthem jongi kanja da ka mensim ka basu khiangi wan hang ni bania kersyania uni usamla namar mentangi i uni usamla ula don hapre ke jing tolot ke jing suai rai na kaliang ke jong ka government ka klem patia oi ai ru em ban ni tip scam ba ka jing em jong usamla nong lang ka syong ha ka kti jong ka sarkar ka jing em jong usamla nong lang ubade zaman jong ka GTF ka syong ha ka kti jong ka government lane MDA 2 lada jai ai ya usamla
nakaliang jong ka government kadai ban siam ya ka jingket kli ka bapura bad hang nengi pen pau ban ikran sai ban nakaliang jong ka women organization of Riboy district ngin ai ka jingker shan ka bapura ya i bad na du la sai ka si nakaliang jong ki sengken thai ki badon hapo ka Riboy district ngin yo shong sha thangan rengkat bat i lada kat ba ka sarkar hi kampak sim ya karai banong ba gila kular ban penkelano ya karai ke jongki nakaliang jongi ngine continue ke jinge song sha thangan bat ka GTF te kade nakaliang ka kubar nakaliang jong women organization of Riboy district bat nakaliang ke jong akum ka president hangne ngakot ngayawer ya baro kilong kami ki badon hapo jong ke Riboy district bakin ay ke jing kersyan ka bapura namar si benta ka ini ke issue jong ulumpang deng kadai ka bayadon benta bat ka them Riboy ka bay it ke jongi bat syusyu ngilayu iru ke ai ka ba ka sorkar kala persyang ban le hapo ka Riboy jongi dah ka bala kala persyang panuan ra sibun ki ai ki bom ya habdur bat ki bom snow tenat haka jinga dai bat ke imlang ka salang ngapen ken mau gi parlok long kemi jong ka them Riboy bahkan ka liang jong ka MDA tu kala persyang banuan ra ka kasino hapo ka them Riboy ka bait ke jongi mentah kala sedang menlilam wat saya ulum pengdeng ubadon hapo jong ka them Riboy ke jongi ngaso bandong ko ki parlok long kemi jong ka them Riboy ngin kendet ban reu banadu la sai ke singi phinya mi paj ba da ka bangini song sa thangan rengkat bat ke GTF hang ne hapo malki ground